Ei tharai. Tip ne em, ha ka pyrthei ka don kawei ka kyntien kaba ki briew ki shait pyndonkam. Kata ka kyntien ka long tang shi kyntien, hynrei ka long kaba khraw tam ha kaba baroh ki briew ki pyndonkam ïa kata ka shi kyntien. Em, kum kata te ngam pat ju sngew. Kaei mo? Ka long kumne de, kata ka kyntien. Tip kane ka kyntien em, kaba pynbha ruh ka dei kane, kaba pynsniew ruh ka dei kane, kaba pynroi pynman ruh ka dei kane, kaba pynïoh lok ruh ka dei kane ïa ki briew ha ka pyrthei. Te ïathuh kein kaei kata ka kyntien. Kane ka kyntien ka dei ka kyntien kaba ngi pyndonkam da ka kyntien nga. Tip em kane ka kyntien nga kaba mut man la u briew ha ka pyrthei ngi pyndonkam beit da u nga. Lada ngi leh kaba bha ruh ngi sdang da u nga, lada ngi leh kaba sniew ruh ngi sdang beit da u nga. Lada ngi ïoh lok ïoh khun ïoh kti ruh nyngkong ngi sdang beit da u nga. Ka dei ne em? Hooid, me kren shai kaba dei me. Baroh ki briew ka pyrthei ong, shuwa ba kin leh kin ïa kano kano ka kam, ki pyndonkam beit me ïa ka kyntien kaba ong nga. Ka dei kata me nga sa ong ïa me ruh. Kumba ong ka ktien nongwei ong, I never dies. Ka dei kata.